Iro itrai sesin pat ngai play pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong jisu dengan kuat ban pen EP ba mencuan em kini ngam don snyu re kini te nadu pangata pada kini kompanya kan kimi nani na site te nang ne sai don em gitu ki beri bom don snyu re nang ne te ki keli nga dang la ne man penmi nang ne te haji shisha mencuang ngam jutip re banang ne ru kani kompanya kala ban penmi te nga perkat ngong namar nadu dang kaya nga ngam don snyu re nang ne te kemut umlahi re trai ban penmi namar ba nadu dang ka ngam don re te henry menhakani pat perbalawan ubatisi sene te nga perkat ngong syuk ngan syuk persyang yo kami penban te nga persyang ta kan te hoi ka kham simpor hi nang ne te wala katar pi itu hi pe kini snyu ki batmai ki bemi ngan sepen ipi kadur ka berem ka pangam judon snyu renang ne ki batmai ki bemi ngan sepen ipi kadur ka berem ka pangam judon snyu renang ne te pi em kini ki sedang ban mi te ki don pat ki bemi kloi ki don ki baslem don ki pa sedang roi nang ne kumto ka hiar kan chane kumto mencuai ki don ki nyulung beret tang bakim jujrong kan kumni ki sa be ki beret te tata pa ki ko umpniang ka penlong kumno ka pen jrong kloi kan ye ki tu ki nyulung ki bemi te de nata katau kan nga kwa bangan ye thu le mi phi ba la da don menu ki bom don snyu rena chanin em nani na side te ka yarap kan tabahak pora pita phila pen khluj be kumto phila shim be kumto phila le kumto phile biang kumto ai bakan ngam chingam te hatui jaka i bom don snyu de ban le tang hi sien phila le kumto phila le shile mto kan te ki shin rang ru wa ju ta jal re ki kan thai ru nai ta than re kin kini ki rong ki basniu la da pimpat mi nyu le te wat nom ayu wat nom ta rong hi re pen sa jinjar men ta phi kwa ban ta rong kan poi ka por ka pen sa that ban ta rong te don itu ibala khia na unyu le ru ngan sa le video las ngi ningkong te bat ni de ki breu ki bom ju thok re ni tho e jing sha ki don ki breu ki ba sngo bisni ban long ka jing tunju yangi ki ong o ba ngi kumta te henry ki breu kat no ki kwa ban yo khia te habadon kalat kalenti kadawai ka ba ai shishai ka jing rap te ladangi pentip kalong ka jing kurkhu kalong ka jing mentoy namar bon ki awat ki lat kilenti taru kim yo e ka jing khia te ladadon kadawai ka ba te kadai kin yangi bangin pentip te nak bentai gitu ki baju keren snew yangi te uble un kurkhu pi te henry lada pis ngap ye ka bangan ong ye pi wat jumlin man keren snew na mabale yo pi ngap chi sha yala de ta hawe kisngi yo pi hap chi shaw snew jong pi yo pi hap ban ha ka tu ka jinjar ka ba ki we ki jinjar ki awat ki lat klenti te makin yo e ka jing khia te pi kat badang biang ka badang suk dang san ka ba snew jong pi udang pha ka ba sni do jong pi ka dang pha wat ju kren lap la re na mar ngi hang ne ngi rap leng ba ki videos ki jong ngi em ka long ka jing man toy ka ba kraw ba menen ngale chapang nga kendo i wi kong ngam i thu shure mar sin kendo yanga i lawan ai khuble yanga yong kong ka khmat jong ngam ta nga la khia na do banga wan chapi shato phila oi nga sata da ku ngap nga la ta bat men chua ngam yo i shu ban pet kot man ta nga la yo i biang nga pet ki khmat jong i ru i la shai ba kala sngur ba te kat no kala long ka jing man toy ka ba kraw ha ba ngim de gi rew thok ngim de gi rew shukor ngi ha ba ngi kran ba ye ka jing shisha te kalong ka jing man toy kan hanre la dangi thok ngi shukor te uble un tim ngi uble un bishare ngi hanre la dangi pen i ka jing shisha ba ki brew ken yo ka jing kurku te kam bha ken ba phnya kran gulmar na ma balai ba ka kurto pat sha ka jing em ka jong phi hi namar kata ni hab bane tengkan ba yo thlet khnang ba phin nam jinjar hadin habot namar ngi haban ba man khet yo so na uthlet jongi hi te uble un kurku philang baro yaro itra